Chief Executive Member ke KHADC uba penyat sing sim mentaka khatlai tarik no pra arja ar phaulai ulong ba ka jingmi ka seng aijat cha ukpa kalalong kumba bean katkum ka an khasi Social Custom Lineage Act ka KHADC ulawer ya ka seng aijat cha ukpa ka singkhong rempe thamai banwan ya kran ban penbet ba ka KHADC namar kan sadon bet ka jingya tengkho ha ka joka por ula pentep ba ka jingya lang ka Executive Committee mentaka sngi kala shim ya karai ban ket ya ka clan bel ha ka dorbar telang banlong haka arphau tarik ban yo ya kajing menjur kani ka bil ka thmu ban pan khlan ya ka longkor long jait ling ba ka sengkor khnang ban te lakam ya kijing long ling krang haka jait ban rio uyo lok ya ka kenthei bom dei khasi umla ban shu ajat no ya ka lok shalade lani bobom shi khasi ha te ndrei ya ki khun kin hap hi ban ya daka ya ka lineage ban yo etang jat na de bom de khasi henry yaki ba dei ru ki khasi pa nama kat kum lineage kam dan jing itu banwan changi banwan ya kran banwan ni kendo ban bet thmai nama kam bha nama kan sai tingkhu bet haka shong kha sang la banong lada ni ajat shokpa te bun ki ba sutu lala ka jong ka jing sutu kyong ni ajak kapa ba hanakan biangkan bet kani katai henry kamdei tang ba ajak kemi baka ba senjor kata kajak benrio ka syong lala ka jong ka yin kan jing senjor lada ka yin let's say mla ban ya te song mla ban ya teli kan dan jing senjor ni tai henry pinchu keno bet tang ba ajak kemi baka kajak benrio jungi kalong kumni kamla belong abi anu kala long hina marba kamya kat kumka an bangila codify ki practices jungi parit